Kathat Sports and Cultural Club menta kasingi ka artari ulber kalayo ban pensdang ya ka interdong football tournament. Kajing ya kun ha kabasdang jong kane ka tournament kalalong ha pedeng ka umur siang persya ya ka young boy. Ha ka kajing ya kun ha pedeng ki teki artali ki kenhun lani ki team kalalong ka bayak haj bat ka umur siang kalayo ban penlim no ya ka young boy da laila shigol. Ya ka lempung lekai la pli da uba ebi warjri uwei na ki riurang ba ka than ubala kren halor kapang ba kumno bakirang yale kai ki de banlong. Bat la saki da ka jingdon lang u president club uba juban swear, bat u secretary uba 9 star well sok tung. Liki AGA ya ka ba pidei bandon ha ka mensim ke jong pi. Haba ong ka jingele kai football. Sim ya ka kum kakam. Bada ba pi sim ya ka kum kakam. Pitre sitom ya kata kakam mdei tangkum ka ju file kai kun jakai namar ba kadai ka football bangaong ya pi ka lokum kakam namar kata pi hab ban pelut por pi hab ban IT ya kakam ba pin yo yu so jaga jingjok ndrela da pi susim ya ka tang kadai tang ka sport ka ba file kai melen pinam poi sei ba ka tim jong piru kadam poi sei lada don ki basno kumta namar kata borok harwai ngot ki players ringkat ki substitute ki jongpe ki dei ban shembai ka kabu bahaba nganga yo lat ban mi hamadan ngan le kai mat ban mensim le kai si sabai bakata ka dei ka ban yo i pi ya ka sap ka phong ka jongpe yo i ba pinsakiu ha ka be dei ki jingele kai kata ka dei ka wei kabar haba pidei ki player sile ball kan mau yela de badai bandon ka discipline na phi ka discipline pidei ban maintain bha na do ka ne ka por ka ba phile ball hangne ban ne phi olat ban le ball hakwe ki madan ro ka discipline pidei bandon lada phi klat ya kata phi trim sachis pa trim phi long kumno ro kata ka career jong phi kan kut no hangta lada phim don ni ke discipline kadai ban sedang nai kadai ban sedang nadu na yeng jong phi ka bam kadi ka ba phi bam kum player football dai ban bam discipline kino ka ba phi dai ban le discipline ke ber kha dai ban sedang ba thek ben pa ben ban dah ba phila ban le kumta ka mat jong phi kan biang ki ka bam kadi ka koi ke khya jong phi kan biang ban hang ta phin sala ban perform ha ki je le kai jong phi